kum ka jing a jing kershan ya ka executive committee ka council Sathama district council KHDC ha ka jing lam ba penya jing CM kum chief executive member ka bathungu ban pentrikam de ki aing ba perking leng ba ki dor bar snong ban te lakam ya ka jing wan rung kathlep ki brio na ki wei ki jala sha ka jala Meghalaya Confederation of Khasi Jantia and Garo people leng ba president uba don DC khongset ka laong ba ka de ka sin jam ka bobyang e namar hadu menta kum ka jala kampat don ki aing ki bakhlan Habakran hakilat patai kubor hadin ke jingwan yikendu yo CM bat KM hakano phai singi ka arnyo trik nai tung arjar pulai uba dondi uloong baki don ki konsensi ha East Castles kibaya ka jing Punjab election larai dak bamdei ki khasi bat kani ka dei ka jingsha rem lengba ka sanima uloong ba ka wei kamat pan ka bakilai thier ka long halo ka jingsha pan rem lengba ka yo ka kon naki kam khai pateng daki bar jala uloong ba ka konsel ka don ya ka benta bante ala kam ya kani lengba ka trading license ka bala ju ai shaki bar jala yang jongka ni ka isi ka menta jongka ki isi ki dong ke jing thmu ban pen khlan ya kita ki an ning ba ki da bosnong ban te lakam ya ke jingwan jongki bri ko na ba sha ke ni ki snong ki tha ko jongi ting sko ba ka di kamram jongi ka seng bangin wan ba ya kendu ya ki yo CM ba kam ju ya ki EM jongka ni ka isi banyo jing pen sha khang dia namang i ba hoi lada nginya kran menta lada kanu ko do ka jing thmu ba man ra ka ai ban te lakam namenta ka jingha jonggari ba jadri wa trai dong kam hi banyak kersan ba ban haji kersan tina kaleng ka seng hani ko por ngila yo pen sko leng ba CM bat ki em joki ye kita ka jingmu ko jongki ba kinya chakman halor ban te lakam ya ka jingwan ba haisnong jongki brio da ka wi ki jala sheni ki jala ka jongi tina ma ngi sko ba balengi ni simkhai ka ni namar ngi tip ba lada kum ka jat ben rio ngila sha ban defeat haka singisya on defeat politically kemo tinang wei te kemut ka kadi ke jingma ka ba ap ini kong jat rio namar hadu mentang pat don kata ka an ka bakhlan ban te lakam ya gibri ko wan ba namar ka jing sngau khya ka jingi kalong ba hadu mentang ne teng teng gibri bedang wan tang sisngi asngi sitio artio sibnai arbanai kya yo ban ruh pok thop ha thop jong ka dika electoral mo ya ka ba kinyo atakala ban jit ke nong kman kum bagi imenta hi po East Castles te kidon kumba South Central ki constituency ke ba la ima ba yang ikum ke jat rio nama beliau kil abun pala te ki jat rio ki bayar don mata kan jit ya ki nong kman ki jongi den ata kada hi kalau bangi sokhya bangi ngit scam ba lara dei sisa kata kam jing simkhya jong ka discouncil nama ki snong ki thau ki hap ka jing pet ki jongki dengan ngit scam ba kanyada shibun yang ikum ke jat rio te takada ong bang kalong nilong concern ba ladang isya defeat politically te kamot kelakut yang ini namar numdan show kita ki nomi khmat ke jongi ki menurut ban kren namta ka bha kamet jong ki pordok persna mo jongi nen ta ka bha kamet jong jat ben rio nama beliau yaki la penjob pat dakwi ki jat ben rio te sakaba arung ong politically lang isya economically ladang isya defeat ha ka yok ka kon kum ke jat ben rio ru kadang ke jingma te ta kadang wi kren bakum na kaleng ka seng naru bala seng ya ka seng hi ka simkhia habadi ba kaleng kani ka jing issue trading license jongka discouncil ba fair ni ke jala ka jongi ti komju mentar i ban beng ya CM ba da kalong kumum no om de ban aila show ban issue ya trading license ba ki bathamai ya ki we ki jaj ben rio barabar namar beliau kan ni ka defeat ya kata ka spirit jonga ni ka KCC ba komju ya ka ni ka trade by non tribal acts mo de ta ka da hingi ngi kentu beng yo namar ba bon menta ki kena kasi ki jongi kiba kim khmi anti su akam sarkar re kidang ya dan kidang wat lat kumnu ban seng ikam lo jong re bun sien hi ngi i ba kisha ban remno ka jing thmu ko jongki dei na ka daw ba kini ki bri bo na ba de ki yo suk ya ka tring lasen ko jongki komot ki bri ko jongi ni ki kena sama jongi ki namla ban complete bat ki di komju ru i kran sepang ka ni ka social mo ke imlang salang kumbangi pet menta hamalak snong ki thau ngi i ba bon ki kena samla jongi kila ngam haka jingsni jong drox tiga ong ni kentu ya ka KHDC ba lingba ka bor ka jongka kan ong ki rang basno begin sna ki an ki kanun ki papaka bala man te lakam ki khun samla ka jongi ka jingrung jingmi pathar ki wei ki brio na wei na ka wei chaka ngathrai kanir phanyara hiru de ta de halo ki likely ki norem yuan ben kendu ya CM ba kunjur ki am jongka KHDC lara ka jingke joki longyeng ki long ki bakhlan kebun kasnong ka thau kalong bakhlan dei de lada ka don ka an ka bakhlan hamanla kasnong ki thau ki jongi de kemut
ya ka kata ka ngi kum kejap meri mun klan kan dia ke jengmut bangi ai kalong ban nakaleng jo ka HDC kadi ban wat kita kila lenti kat kum ka bor jong ka bala penkum mo kat kum ka British Inchar Constitution of India bakum nu bakini kitang bakum nu ban regulate ikrang basnok hadu kabadi baki paperwork bat kibun KKA kapa nila ai ka suggestion syaka HDC bat ki kila sngap hi yang ngiru bat makiru kidan la kajong-kajong kita kijing temu kijing mut sa kajong ki bat yang kata draft kita ong ba dakil adam kin sa ai yang ngiru banya petlang namenta kata kai kepala banlong bat ki ba banlong tengi kwa ban kintu but I'm in same with the sponsor ya ki ya CM bat kumju ki EM in charge ki banta ba pera bakin president ki kam ki ni smutu ka kenom no ki om hak tinang we circumstances compel mo komot menta la da utu candidate one hakan constituency hoi tang Ukraine je jaban real tang Ukraine je jaban real utiang bakran je jaban real smutu ko job ling ba kanika ha ka vote bang ka spirit ke dalam sim jaban real hari Ukraine dan ki politician pak kinum kran sepang ka jaban real mak situ tang sengkran ka sepang ka jaban real kindu vote bang jadi kata hi long apa politics tu politician kala ban long ngami i bakin dan kita ki belong kiban skam ka nongrem ribun sien hi ki basukwa job election de long mo ya kata ngi dan kam dei hok yang abangan kan tho ki re tang maki kin sko tho ya ki jing tumu bahan ka jing tumu sini ko jongki habari ba kam sanji pasima dari kembok kau manta kalong ba bun sien ki brio hik ban kran idri jaban rio hak jaka bala bun khla jan kala sem jing ya la no stang da kadang ke jing apat apa ngi khla jan te kam dan sok ka solid bagi lebut unu kandidat de kan long ba nak jaj brio jongi la ban mi kita ki be jaban rio kin job itu constituency te de ta kadau kalong ba hoi boros kata ka along komni umdi syuk ban ong ban ina kai la syuk kanang kiu nang kiu kan ringi di ban wat kelat nanti kenu nang penhiar ke jembun jogi niki kala jaj itu constituency. Take the first step towards a healthier future by scheduling your consultation at the Shillong Heart Clinic located at Nongrim Hills, Shillong. Call or leave a message at 98630-50899 to book your appointment with Dr. Sunrang Bhattian Wadri, an interventional cardiologist. The clinic operates from Monday to Saturday with working hours from 11 a.m. to 6 p.m.